Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u An. Loading ha kane ka shnong la last stop. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por kaba ka ïew ka dang snem. Ki briew ki dang wan ban ïathied ban ïapet. Na kynsan kynsan ka mih ka ding kumba phei na kane ka dukan Thottim. Bad lap lang ba ka dei na ka light, dei ba ka short circuit ne kumno, hynrei na bok don briew mynsaw. Bad ha kane ki jingpluh ding. Te na ka liang ki nongpynïaid shnong bad na ka liang ki paidbah ki shong dukan hangne, ki la pyntip sha ki bor pulit, bor ka aiñ, ban ïoh ban tem lut, ban tem ïa kane ka ding. Hapdeng ka jingklang jong ka ding, ka la don ka jingma haduh ka la rah mynsiem ïa ki paidbah, bad ka la don ka jingktah ïa ki dukan ha kine ki bynta kiba shong hangne ha ka dong last stop. Khyndai tylli, te i hangne kumba ki la don ki dukan jhur, ki dukan ja, ki dukan die dohkha, haduh ki la ingkhong lut. Bad na ka liang ki trai kiba shong dukan hangne pat ki la pynpaw ka jingduhnong bad ka jingsngewsih bad kaba la pynrah mynsiem ïa ki. Haba ngi ïohi ïa kata ka video ha por ba dang im, ka jingklang kaba la i ma, bad i mynta hangne ruh ba kine ki nongshna ïa ka light bad ki nongpynbit pynbiang ïa ki internet ruh ki dang shna, ki dang ban pynbiang pynbit ïa ka jingdonkam jong paidbah. La Canadian phi ke, Canadian. Canadian. Te ka phi shong dukan hangne? Shong hangne nga. Ka dukan hangne? Aha. Ka mut ha por ba don ka jingim, ki don ka jingkang ka jinghala hala ki paidbah. Nga ïa sngew ba i kyrtai ne i kong ba die jhur hangne. Ha. Nga shu sngew ba bthei utu u blong ba thluk, bthei ka itu, bthei ka light ne, bthei ka i ngam tip ne. Ma nga ruh don customer mo, kiti ki kwat. Te Dep tu ong, am itu dem, tang apa dei customer dei, tang nang rah beit ka dohkha, kti nga leit peit ka. Leit peit u ing na shapoh. Ing na shapoh ma ka dei ka jingkhang ba long jingkhang dieng. Tang peit tang on reflection na, la ing na shapoh tang ma ka long reflection na ka la shai ha. Nga peit kumtu ka u ing mat u ing kum u meter ne, u meter box ne, u ing ngam tip re. Te nangtu nga peit ine ba die dohsniang, i ma pri mat i kam tip ba ka da ka long haduh kan long serious ne, i mut trai ba kan shu long lu mala, i shong khap beit. Nga peit itu ba die jhur ki shong ong, lum, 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 lum. Ka si lum ka si phet. Tang kumta hi ka ba ka dei ka ïing dieng i mat, te ka shu kloi na hangtu hi ban klang ka ding. Da ha por jingjia ki pulit la wan wut ne? Sa shiphang ki wan pulit. Wan. Sa shiphang ki wan. Te ka wan sa ka ayu, sa ka fire emergency hadien. Ki wan lang ki ECL ki wan lang. Nga kam iri kitu. Nga la bun briew te ngam ithuh sha sha namar ba dei. Por ba jia light kam, ba jia ka ing ding kam ïap light. Ka lip ka light jong kine ki wire baroh khoit ka da kut lut te ngi la ïakhet shadien ki namar ngi tieng ngi ba short circuit ïa. Te ngi la ïehnoh na ki mar kane baroh khoit. Ngi la ïata na baroh khoit ong mat dep. Te ki mar ki mei dep shatu tang ba light mynsaw ngi ki briew mem mynsaw re. Mynsaw. Ba kane ha ka por ba dang ngi ïaid dang trem ba ka ïoh. Phra shiteng na khyndai duna kumto. Namar ngi shane ka dei ka ïew miet te mo ngi. Haduh katno ju shait khang shane? Dukan. Ngi khang 10 shiteng kumne hi. 10 shiteng kumne duna kumto. Wat ai nguh Blei ba kham lut ba mynta. Ai ni ai nguh Blei, ai Blei hi ba ïada ba kiar ngi hynrei te. Ba ka dei ka ïing ding te, da dei ka ïing da bilat te long kan kham slem te. Nam kane ki ding ki la kham, ki ïing la kham tor, ki la kham rim ki ding. Ki ba ing te ki dukan ni ki ba la ba kham ing bun. Ba kham ing bun te ka dei ki counter hi ba ka tu dukan ja jing ti kong. Tang ba ti kong la kloi khang noh em, sa ban shu khang tala noh hi ka dukan la dep lum baroh khoit. Te tu la mih shabar. Te kiba kham long aïu hun te ki dei kiba dih jhur kiba pli namar ka ing nadien em kim tip re. Nga pat dei nangne te ka long pyrshah ha kdem nga peit kumto nga khongwat. Ong ka mih kdem le aïu nga leit haduh hajan nga peit. Te nga ong ïa ki lum lum noh u jhur baroh khoit ki sa lum pat de. Tang kumta hi. Khublei mo.